Kalak jandan man kasngi habang ilet ban yakendu yakinong yalam ka surkar. Henry ngimju yakendu bat ki sisendo bat ngila long kum kikseu ba ap singdo. Ong uwa Vicky Nelson Marbanyang. Ha gajing kren bakil patai kubor. Uwa Vicky ul ong. Ba gane gajing le ajung ka surkar. Kapen bitari ki samla ajungi. Bat dei bakum kine ki daw ki samla. Kisah penmi yakirali kenang bandawa yakahok lajong. Mushwa ba kane ka sarkar jungi ba kane ka sanchar ka khadar jungi kabamenta kalong ka bale dan bor ka bakwan montoy bat ka ba nyon ni ki jebendri hi brok away bat khamta mi khna samla te ka jingwan jonga bade kum khna samla hangni bat ki nokami ban sawan ru kade ba ngimla ban pudiang ya kane ka jing persang jong kane ka sarkar ba kan nyon ben ni khna samla jungi juga bri hi trap hi brok away hadu ba ki bri bana baru kila slur kila yo mensim bat kim salia syura ba kinya keren kinya that ya kajet bendu jungi hakilat patai kebor ki social media ngideng sui men hakaniru kanu ki keren ki bri ki nabar kani kajet bendu jungi te kani boro kadai lingba ka jing aibor jong kani sarkar hi kading ka jing ditat jong kani sarkar hi kani kajet bendu jungi ya kani gari jungi bad ki tu katu kan bad ka katu kan ngor ki riu khwan mentoi simet ki perkhat tang yadi ki bamdan shu ki sinai ya ki pra do prasna ma jong ru ba ka plan juga kadi bersenyan bagi kena samla berkaban ban kumno ban su yo jum toy wetang il jong simet bad namar ngapat ida hadu mentaru la kadi sarkar ne de ku dibru simet ne munu rihi ba balai ka ja kadi ka snong jungi kadi ka jala jungi ka ba rublai hadu ne kan ja ka jumi ki jingklumar kana mi gisi kana mi ki jingklumar ba per kami ka jingi sho ka jingi dat kami ka jingya isu ki ba per ke dan munu ru banwat ba ke ka daw ne banle research ne ba ke kata ka daw ba bale ke ne jela jungi kelong ne te apa nga khamut banong ba ngin ka jingi sho briu ka de ka ba ne ka letiya jungi kena samla ka de kata ka bangin let bangin sho briu bangin ya pertai ke isu jungi ma khamut banong kata hendrai ladang ni nujor ka de ya ka nujor ka jing julor jeng kini ka jing sho menhakani by sho kini kibriu po jingi ari jungi FPJP ladang ni nujor ka ni ka jing sho jungi kibriu bat ba nujori ka jing julor pade ba ka kani ka sarkar ba kani ki khwan to simet kile jila jungi ka bala khrau du takta ka bangin na sabon compare pi lada feedback i ha kiriam ka kom ipu iping tama ngan ong ipi ka jing sisa pade hapo dunu jungi kadang ka thama ba kadang ka jing ile ba kumno bangan yo kam ka jam kumno bangan kamai kumno bangan yo kan besai ka yang kesam ki khun ikti ki parai ki persa tamba hakakutla pade bamdan ka bambiang ka kam ka jam pade bali kambiang ka kam ka jam de nak daw jung sarkar bali kan daw sarkar ba ya ka bala ban le ru kam tre ban le hi kei ka baja ha kasti jungi hi kajla hi bro ko bai ngide ben kno bi sarkar la ka de ka ba ka miat ne la ka de ka jing suk ne la ka de jing klumar ne ngide ben kno bi sarkar bi hi te kani ka jing klumar jungi ka ba de mentaru de ben kno sarkar hi ba kambiang ka kam ka jam kami kajing ong kata kajing pang te kumang ong teng baka crisis mata hakpo kajala jungi hi kajing pang ka bahe tam hakajala jungi kare bambiang ka kam kajam ka livelihood mang inong ngam kren tang ka employment ngren ka livelihood jung brio kata ka kajing pang jungi te bakam kani ka sarkar jungi kam tre banle ya ka ba kam tre banle ya ka bala banle ru kam tre banle te kini ki brio jungi kile kuno kami kajing pang depression kami kajing pang anxiety kami kata ka kajing long saiku hadu kami suicide ru pide ngala le research ngala wad ru ngap ngai ba mata kajing suicide ki sapo mi khane ru ka bam kai sura kana mi kising kadang jor da fi pede ki ich ba ki suicide kanu ki ba pole muslim sudah pi kiri ki ba khana ki badang bala banam ki youth sudah ki ba suicide ru balai ba kambiang ka kam kajam kimla ban ra khau ta hayang tang sikilur ban bam khun ikti ne ka kami ka pajuki pi te ka hadu ba ka jingi sho mendei batang habar te hayeng kami ka jingi sho hayeng pa ne ka kami ne ki sho ki khun ladan ka ta ka kisru ka ba ka kami ka sho ki khun bu suppose nam o ba khatwe khat saus nam ka sho na ka da bo punja sport ka ba pha ba thai pa hali ti chur phi ka tu ka dik ka frustration ka tu ka de ka anxiety ka de ba ka jing kuslai ka jing kerdu ba mela punja sport ka phi ngam ngila du ba mata kasni hadu ba poi bar yap poi penyap iklung pi kani kade kajing thambor ngong pi kajing thambor kajing julor ba fi compare kini kena sama jungi ba kile
ta ka tu basing bagi syo bat compare dengan ke jungjulor bakan ke sarkar kali ki jek gendi jungi kini khana samla jungi ndai tang sarkar bagni ki barjala ki consultants ki dan nanti po secretary di spangut ki consult yu gitu ki minister jungi ki ai kan ke solution ya problem ke pakidan ke jela jungi kamtan kan ke problem ke kamtan kan menakan ya wong balada dan kan kada kadam kan ka jingkwa jung pila dan kan ka kwa jung kompli jung pi wana ka secretary ka pli ka khadap secretary bu payment man kendo kini ki bar hapo kini ki he hapo secretary ngi to pi de ki bna ngi yo kendo ngilok nung tu ki so ki ba gitu ki do sing yura ki install ngi hedo kata da kendo ru bede ki ka skut tang habong hoj mo hoj to kata ka bahangin sele mo pi kata ka de ka rokom yal di juki kinum dam kena sama jungi teh ka jingdam kena sama jungi ki liat no ki yat ki mi grali ki dawai ka hok jong jong sangkai bengin la benem tas tam bengin kelalian no bengin ram sloi bengin siap no prabriu bengin beli siap prabriu beli du kha hoying bengin yo kha bengin bang pi kane ka stai jong kane ka gamen jong ki bonta ben pendujan no hi bro te kajing kerpat jong apa de ka pedit kajing kerpat ya bro ki para do parasnam ki kur ki kha ki seng phalang baper bro ngamla si bonjer ketengi ki seng phalang bro kemudian nadu ki SU FKGGP HYC ki HNYF ki hidu ba kalade ke poringi ba ini terlilang kalade ke poringi ba berkelung khana berkan bertemen bersamla bro begini yang lang bala dan besisha la de pidan besisha kata kemsim ba pi sui je kaje benriu nam ta ki khun ikti nam ta future jong ki khun ikti kalade ke poringi ba kalade bani yang lang bangim desu ban ai bor dengan sarkar bahkan lekat domon ikna sama jongi batang sukhi romong su kem hajil klik twet ikini ki kena samla jungi simit kum bagi ki marat clown kum bagi ki no ki barat bayu re durfi menhakan di bayi ki isu jong kitu ki contractual teacher ru dan ki nong hikai ru bagi ayap beli ki yap nak depression dan ki kun ki hiing mla ban ai bab kabam badi mla pemilihan bisa hadu boy opang hadu bayap ki kena ki suicide mundu ban bakli iki kan bakli sarkar bakli urumbui men khanga kami ir bakin kem urumbui na yupustun na yu kontrat bayap tu nong hikai beran bayap tu nong hikai naknya ha yenu kin bakli beri gitu bayu shop pada men hakani baklumar pada nak rajang sarkar hi simit ikan ki na po yin tum ki maklau dan kata ka message nga sa kapag ba hi bro ko way mat kisang halang bala da pidan kata ka ji jadi si sharu ngimdei su kan ai la da kin sarkar na ni skhamat bakan le ka baman ki kun samajungi lada tanggawi bala da kibriu ki bampediang hi kane bakin ong bakin yang lang bakin telilang kamot ki dei kumba ong ru crowd jing ma hsila ba pidei ki nong shun jong ja kendriu bat kam dan jingmut re bangin libu sentiu yu pirot sing ne yu yang nong ba ne si sinem bo hikai ngi kumno bangin nyadai ka kendriu jong kam dan jingmut ndia ru teka kerpat jonga ka ber snowrit ba ini telilang bangin la bangin persa kane ka sarkar ka ba khwan mantoy ka ba le dan bor ka ba kuat tang kumno banyan ki kena samajung